paro ki baju pet bat sngap ya ka Good News TV bani pedang sngo bhai phi sashisien sha ka ne ka program ha ka bangi yo ban wanlam shapi ya ka khubor na ka ktien ka jong blai bani ai ngo yu blai u badang penla engi bangi yo asngau ya ka ktien ka ba kodor ka jong u hakan ni kapor ngidap da ka jingkemen be idon ringkat bat ngi iba HT Wellston iban sam ya ka khubor na ka ktien ka jong blai Iba HT Wellston, idei nakabalang Presbyterian Jayau, barha ka kapor ibadru kumu Superintendent joka KGP Assembly. Barashwa banginyo asngaw ya ka khubor, ba iba en ayah padeng ka jongi, ngin sngap siya ka way ka jinray ka bakirpang, ban ay da irisa la endor yadbon, ublay ungir kuyengi baro. Paralok baro barki paraman sim gi bakordor nga panpau ko jing sungu ko bakrau yo blay wo ai kene kalat kum ka jing pan itu ya ladi nga dei ba HT Wellston de superintendent jong ka kasi jantia Presbyterian Assembly panpau ko jing ai khoblay bakarpang ba ya ga Good News TV jong ka KGP sinot sapngi ka ba ai nga kene kalat ka ban yo mane simbenta ban sami ka kitinu blay ha kana ka por ka bamanta ti ka phang pedeng jong ka jing ya salok ka khubor ka jong blay ha kana ka por ka bamanta ka long ba ngala pensyong nong rimi ka na ka siti seki Hebrew kala nong ka ba khat lai ka khot ka ba khat saw ki kentin ki ba ongkum ni ngim don hang ni ya kata ka nong ba yai ne hanrai ngi ya wat ya kata ka ban sawan ka phang pedeng ka bang ai ya kane ka ai kerteng ya kane ka jingis lok ha kane ka por ka long ka nong ba bane kum tongi la pule ngim don hang ne ya ka nong ba yai ne hanre ngi ya wat ya kata ka ban sawan Hebrew khat lai khat sa chisin ka sngi uwei pa uwei nangi
Ngi haban ya kenduk bet ya ka bom jukut ke jongi. Kata ka bomot ya ka jingyam. Lada ka day sya beneng lane syadu jok. Ngi haban ya kenduk ka wei ni kita. Namar ba ga gospel ke jong Matius kan riu lenong ga khot ka ba arfinyo. Laong ba na ba ukun ubriu unwan. Bat un ainong ha uwei pa uwei. Kat bakum ka jingle ka jong u. Te paralok ni im ha kana ka parthei jong ka jingya mare thong. Ka jingya mare ka bale I lamwir lam tham hatu kata-kata. Mdan por chu ya ki ai barak khoj. Ngi I hang ne ba wat ki kemi ki pa. Ki khana school, ki khana puli, na du dang step ki la be. Ya ka por ka jong ki ban penbit penbiang ban mare siki school siki college siki jaka pule ke jong ki. Ban ya be mdan por chu. Bat om tang kata. Ngia iru hakana ka jingya be thong ya ka jing im ka jongi hakana ka parthai ban wat ya kata ka bom jukut. Ya kata ka nong ba bane. Ngi ihang ne om tang ki khana school bat ki kimi ki khipa ge babun kam. Ngi iru ba ki briu ki wat kumno ban pentam haka jingnang ka jing start. Ban tam ki wei. Bat nang ta ban tam haka spa ka phau ka kamai ka ji. Kia be por na ka banta jong kata. Bat nang ta ban tamru ka jing start ka jing siampang haka sanyi hima sima. Bat om tang kata ki donru ki ba pen pau susu ya ka bor ka jong ki ban be ya ka por. Ban poi sadu sya ki met beneng sya ka sengi sya ubenai. Bat kum ta ter. Hanrai ka ketin ka jong ublai haka siti ka banengkong Petros. Kalau nong ka banengkong ka rekhot ka bakat niyo. Ka ong yangi ba ka perthei ka day tang ka ying syong basa. Ka ong yangi to pelut ya ka por syong basa ka jong pi. Ha ka jing siap ting yau trai. Kata ka ka ketin ka jong ublai ka bau yai ong hangi. Namar ba ngila pule kumto ba ka siti siki Hebrew. Kalau nong ka bakat wei ka rekhot ka bakat lai lei. Ka ong yangi kini ki kentin na ba hang ni ngilong tangki nong wei bat ki sok shenong. Na ba hang ni ngilong tangki nong wei bat ki sok shenong. Kabamut ki sojourners bat ki strangers. Dei namar kata kadau ki briu hang ne ki amut bet ba kata ka jing ya phat thong jong ki banwat ya kata ka nong ba ka bane kamut ka dei ha kana ka perthei ka jongi kalong ka babakla ngin kham sia pet kham ba susu para bangai bi ha ka jing ya dei ki paralok ki jongi ki jing ya dei ha kana ka benta sapang kan jing wat ya ka nong ba ka bane. Hi haba ngi kan mau ya ki nong rawai gospel ke bakarteng ka kanhun Petra. Ka wei ni ki jing rawai ka bakta baha yanga marwai ka long ka jing rawai ka baki ai karteng we are not of this world. Ngim dei ki jong ka perthei. Uong tang arteli ki kentin bang kwa ban sot halor ki babun ki benta. Petra uong we are strangers, we are aliens, we are not of this world. Uong ngidei tang ki nong wei, ngidei tang ki nong sok sinong, ngim dei kini ki jong ka perthei. Su wei uriu krau jong gospel, u jimref u papaunam bang ye tip ha. Uong ye ka wei ki jingrawai ka jong u. This world is not my home. I'm just a passing through. Kan ka perthei kam dei ka ying song ne jonga. Handai ngi dei tang ki nong yait langba, ki bu su yait lenti langba jongka. Dei hang ni bangi ye I ya kan ka jinglong nong wei ka jongi. Ka bala keren ha ki siti ki Hebrew khatwei khatlai mentan. Ka bangi ong ngimdon hang ni ka nong ba ka bane ngilong tang ki sok sinong bat ki nong yait lenti ha kan ka perthei ka ba menta. Fi kan ka ngiwat ya kan ka nong ba ka bane. Ngapan kan mau ya fi ki paralok. Ka ei ka jingjia ka bala jia ha ka senam khat khandai spa khandai. Ha ka ba uwei u presiden u ba arfanriu jong kari Amerika ka ba krau u ba kerteng u Theodore Roosevelt. Ula lek safari laneban lek sikar ban lek siat meran syari Afrika. Banja deki penai tang ban lek siat meran lek kai serta sa Afrika safari. Ban lek tenang taha pedeng ru udon uwei u missionary u batrei sa kategori Afrika u bakarteng u Henry Morrison.
Uneu Henry Morrison udai missionary ubala kaindu yaldi. Rengkat bat ikurim mi jong kila lej ban perlut ikapor spalat saupau senam. Sa Afrika, sa kataka ju aja kabau neu Presiden Roosevelt ulej ban siat merah. Andala dei kapor kabau lakut ban trei palat saupau senam. Bat nang ta kaya hap haka ju ka senam kabau uneu Presiden ba arpan riu jong ka Amerika. Ulej siat merat bat ladei kapor ki bakin lej paino. Ka jia rengkat bagi hap ban lej pai dah ka ju ka jahat. Na Afrika, syadu sya New York. Bat la ong hang ta ba une missionary ba krau jong ulai ubaya kendu iki jing ki ba laifur kom ha kata ka jing trai mission jong syakari ka barang sadin ka barang sadum kum kari Afrika. Kum syong uyok man ya syong lang ha kata ka ju ka jahat ka ba une presiden syong ban lej paino. Andala poi ha kata ka New York Harbor la ne ka jaka ka kat jahat ka ba ban hiar hang ta. Ka ei ka bajia na jengai le ya iya ki banar la jengai le ya iya ki jingtho welcome home president ni pediang sengobha ya pi president bat nang ta rengkat bat ki banar ki lama ki ra ki priu nang ta ki siang de ki karpet sau ba president ha kata ka rukom hiar naga jahat bat nang ta nyai ki kijat ki jong ka jing pediang upai wa ubabon baro arliang ban pediang sengobha yau tau presiden jong ki tangba ulek sikar ban le siat marat kat kata ka jing pediang. Uneu Morrison usyakri ujong ublay. Missionary ubala pelut palat saupau senam. Upait yang ta ndala hiar utau presiden nadin jong uyai. Mdan mano setia ban pediang buru ambat tang ban keren ban itu iu mdan. Uneu Morrison rengkat bat kalok ka jong daka jing sengau diau ka mensim ka jing sengau dukha ka mensim ka jong urung ha ka wei ka hotel siwa ban lech ka senong ka jong udam hang ta uda yam uda khuslai uang balai kan ne ablai sau paus nem ngala pelut nak banta ban trei ya ka kam ka jong mi syakari ka ba ni ka ba tam ka ba bun ki malaria ka ba bun ki marat klau kum ta terter mdan uweiru uba pediang sengau bahaya nga uang ka ikan ne ala pen kiaman sim hadu kata-kata ya Morrison bat dai hakapor ka ba udam ko siu hak ta ka kamra po hotel uyam sengau si udwai borok simit hang ta bat kawan ka jing pensyaya sitang met ban keren ni ki wei ki kentin ki ba ong uyok sengau ya kana ka sor ublei uyok sengau ya ka jing duai ka jong ong Morrison kawan kata ka sor hu ong balai me khuslai kat ne namar kana ka perthei ka ba me syong kampat dei ka perthei syong ne la ne ka nong ba ka ba ne Henry kadai ka perthei tang ka perthei syong basa ong kata ka sur ka bawan ka jing pensyai ka jong lang bau blai ka ong yung Morrison you are not home yet my son ong Morrison mempat poi haying ko kun bai jonga bat kumta terter tie ban snu thu khambha ki para mansim ki bakodo Abraham ru ha ka siti ki Hebrew kalanong ka ba sifau kalanong ka ba khatwai ka khot ka ba sifau Abraham ong kumne ya kana ka banta ong ba nga khmi lenti ya kata ka nong ba ka ba nong thau bat nong tei jong ka dei ublei hi wat Abraham kupaha jong ki bangai ong nga khmi lenti ya kata ka nong ba ha ka ba nong tei bat nong thau jong ka dei ublei kaban sengu thu khamba ya kane ka benta ka nong ba bane ngapi ai ka ki arteli ki benta ka banengkong kadai ka nong ba ka basu penthame durbula ka banengkong kadai ka nong ba ka basu penthame durbula bon ki para mansim bat ki khon samla ha ki ni ki sngi ki sya penthame ha ki jing terwa ki jong soitan ki jit banya na ka lenti ka bakeluit ban khampoi kloi sya kata ka nong ba ka bane ka ba ki ye i kat kum ka jing sngau ka jong ki teng bun na pedeng jong ki ru ki ba ya shortcut ki ba ya ni ka lenti ka balang kotam ban poi sya kata ka nong ba ban poi kloi sya kata ka nong ba ka bane ha ka jing sngau ka jong ki kemi pa bapli habagi ya i ki khun samla ki jong ki kum ta kar kom ya kar kom yang kar kom riam kar kom bet kam i don dur kam ya dei dur satia bat ki ong ko khun
balai ba phi riam phi bet kum to balai phi ya phi yang kum to phi trai phi kren phi ong ha kata rukom ki ne ki khon samla ki ba don da ka wei pat ka jing sngo ka jong ki enjoy ha kata ka perthei ka bagi ong ka dei ka perthei ka nong ba ka bane ka jong ki ong ngap jar phi mei phi pa ni im ha ka juk shai ki khot juk shai ha ka perthei ka ba dum kat ka ne ki mi i ha kata namar bala penmat la ki dau tau im jong ka jingdum ukpa jong ka jingdum obolong usoi tan ken ban penmat la iki khmat jong ki ka perthei ka bedum telu kat kane ki ong ka perthei shai ki im kumno kam dum pi wat ki phai sa ka wat kam wat jam kam don ka lat ka lenti pi phai sa ka jing pule puthi pi phai sa ka imlang sa lang ka akor ka burom ka lanang hier na dong sadong kala dum na dong sadong ka imlang ka sa lang kat ba usoi tan pada upen thame ya ki samla ke jongi da ka ba ong ki im ha ka perthei shai shu kini ki khon samla ke jong ka juk ka ba ngi im jong ka ribet ka jat ban riu jongi menta ki be brai ya ki ting ki jing sngo bha ban poi kloi sya kata ka nong ba bane kat kum ka jing sngo thu ka jong ki ngi i dang ki kini kindiat snam ki baladam ladon kata ka Bacardi Festival NH7 weekender ba long setegi thany umroi ka jingya nyom ka bala palat kan thei bat senrang ki khun samla ki ya ka lenti ka bakaloi ban poi sa kata ka ri jing sngo bha ka jong ki nang ta don na pedeng jong ki ba ha ka na ka jing persyang ka jong ki ban ya shortcut ban wat ya kata ka nongba ka bane ha ka na ka perthei ki ngop ha ki drugs ki ngop ha ki kiat ki jingdi ki ba pher ka ba ngusi ka long ba kat kum ka report jong ki kot khubor ha ka to ka por bun ni ki kun samla don na pedeng jong ki ya ki samla ki ba myo se ban poi se ying da ka jing im don ki ba su yap overdose halenti sengkit don ba dei ki ba yap ha ki kali ki jong ki bat ki ba bun ki ba kum kita ki ngop ha kita ki jing thala thaleng ha ka jing kwa ka jong ki ban poi kloi ban ya shortcut sya kata ka nongba bane ka ba panthame ya ka jing im ka jong ki pi dei hang ni ba ka gospel ka jong Matthias nyol nong ka khot ka ba khat lai khat sa ka ong kat no ka long ka ba keloi kata ka lenti ka ban lam sya ka jing penjot kim sngo thu kini ki para samla ki jongi ki ba yo ya ka ngamat ka ba menta pi usaitan haba u ta haba u pensyo ye ki khun samla jong ka ri bat ka jaj ban riu jong kano ka ri bor pi kan mau usaitan u persyang baik deki deceptive methods ki jong u da ka ba u thok ba u syukor ban deceive ye ki briu namar us ngotu ba nadu na eden lada jia ba ukren da ka ba hok lada pha bam ye nu so phaniap hanrei u ong da khongpong u thok u syukor u ong lada pha bam ye nu so phan im phan long komu blei kaju ka method upen don kam haba upen soy yangi ya ki briu ya ki khon samla baro na dong sadong kat no tam haba utan ukring ya ki bakin poi kloi ban yat akan kalenti ka bakaloi ban poi kloi sa katakan nong ba bane ka jong u ka ba ka nong ba ka ba supen kup durbula ule kumno ngaong ya pi bo uriam u disguise ya lade uriam durbula umju ia thu ka ei ga bisisha na baga jing sisha ong ka tin ga jong ulei kam don ha u yones prana nong ga khot ka ba sau ude u khwa jong ka lamler u men so no briu bat ke jing sisha kam don ha u ha ba ukran ki ei ukran ba da ka ba lamler bat de ki tin sinong ga jong u ke bam sngu thu handai sungop kumjuru haba u pensoy ya ki samla u ong kumno namar unang maha kata korkom ya udrox ong ba une udrox ulong ubama walong denja ya ka jing im ka jong fi u ai kerteng u berani don ki drox ka kerteng katkum ka report jong ki polis ke baki yosis don udrox ba kerteng the world is yours la da pidi yung ne ka perthei ka long ka jong fi u ai kerteng the world is yours kum kita bat nang ta haba u pengop ya ki hakakiat ban penbuat ka tanglang uong kumno ong ba ka kiat kalong ka mama ya ka jing im ka jong pi u ai kerteng kami u bos nang ba kanang ban pengop uong ya ka officers choice ngap da unong bela da unong krong u kwa ban long officer namar balai ban mat ya ka ei ka bala hau tau bilor
officer's choice ka jing ka mon ka jong officer ya kan ka jing di banang tahu ong susu honibi pi ai ka ba ka dei ga bi senyong lada uong dei na mar ka ta ka dau ki kon samla ki ya i ya kan ka ngap honibi u label ya ka hau bilot ta ka dau bro khot ki kwa ban mat ya ka ban mat ya ka jing bang jong ka ta ka ngap kidang mut baka dei ka ngap si sya to ya mat dut bro khot peuse ka bas ngosi ko ki paralok ka long ba andalam mat ya kata ka jing syukur ka jing thok ka jong soitan ya kata ka ngap la lapan ban suki baka dei ka bi senyong ka ban penring merau ka bi senyong ka ban penjot ya ka jing im jong ki babun ki balang dei namar kata ka dau ki poi ha ka jingjot ki poi ha ka jingjot kat no ka ba kelut kata ka lenti ka ban lam sya ka jingjot sya kata ka nongba ka balong temporary ka ba usoitan u disip u syukur ya ki kon samla hi ngas ko tenat bah ban yo pule ya ka we ka jing tho don we mau tablet ba he ba ka United Methodist Church hapo Amerika katho Shua baken rung na ki mau kendon ban rung saka ying mane ka jong ki tho i weu mau tablet ba he ba ong i kini ki kentin live your life well so we don't need to lie at your funeral live your life well so we don't need to lie at your funeral kilong ki kentin ki ba syong khia ki ba syong dor adu kata-kata im to im ya ka jing im ka ba bha ka ba bet ha ka jing im ka jong phi khnang ba nginam don kam ban thok ha ka por ka ba le niam ha ka sngi ka jing yap ka jong phi kalang ka ba sngosi bun ki bru ki bakum ki tangi ha ban thok tang man ya daburam mi ki ba haying hasem ha ka ta ka sngi ni ki lok ki jor ki jong ki ba ki bru ki long ki ba bha kum ta ter ter han rai ka ne ka khubor ka ba United Methodist Church hapo Amerika ka ong ka keren yangi I kan keren ye ki kon samlaru live your life well so we don't need to lie at your funeral kita ki khubor ki ba kan ne ka nongba penban ki kon samla ki wat ya kan nongba kan nongba ka ba ne ha ka jing sngo ka jong ki kim sngo thu ba ka dai ka temporary city ki wat ya ka ki yat ni ki shortcut ki babun dei namar kata ka dau ken bagi khun samla ki ngop haka por bagi dang mujabha ki jia ki accident ki jia ka jing hapno seriat bat nang ta ki babun rukom ki jing jia ka jing im jong ki ban khat no ya ka jing im jong ki tang si phang por kimla suban kenjo saka jinglong jing im rangba ka bapura saka jinglong kemi ka long pa na long ka jingdu ka bakrau ya ka ying ka sem ka jingdu ka bakrau ya ka ri ber ka jaj benriu bat ya ki no ki benta ka ne ka jing wat ka jongki ya ka ne ka nongba ka bane ha ka jaka bakin poi si sa ka ta ka eternal city dan ka nongba ka bane ka ba ka tin ka jong blai ka ong ki poi pen ban sa ka ta ka nongba ka balong temporary ka ba tang sipor ka bakin poi ka mensim jongki sa Hades sa kata ka dujok ka ba si phangpor siwa ka jing bisar ka jong blai lengkot ngan poi si ka bentang ka ba ar jong ka ka khobor bat kata ka dei ka nongba ka ba si sya meneng ya keren ya ka nongba ka balong temporary ka ba sya thok ka ba sya syukor kumto la ngop ki babon ki parabangai ki samla ki paralok ki paramensim ki ba kordor jong ka ribat ka jat benriu mentangin poi si ka benta ka baar jong ka ne ka phang ka bangi ai ka nongba ka bane ka nongba ka ba shisha ka wei ka long kami temen ka bariu blai ka ba kwa ban poi sia ka ne ka nongba ka bane ka bariu blai ka dem kho siu ha kirta ki bala prapo tam ter kala kenjo si ki kendai pho man ka sngi ka shani ka kti ka jongka ha ka na ka ngap ka jongka ban ang ta ka syong sa phang jong ka jing khang yet ban pet ya ka kper ka jongka bat ka khami lenti kumba ka khami lenti bandon manu ban wan kai se ying jongka andala kali ya ka balai mei i ba phi long ha ka ne ka rukom ka ong nga khami lenti lano ba to nong pan im bat unong sius pa jonga unwan ban syau ya nga sia kata kan nongba ka bane
ka bangala penkre yala di pi kata kanong ba ka bane ka kata kanong ba ka bane ka ban sawan ladangi puleh ka kitab jing penpau arfuwe lenong ka khot ka ba ar uyones ubatai ba uyo iya kata kanong ba ka ba khui ka Jerusalem ka ba thamai ka wan hier no bulai ka beneng ha ka dur jong ka nong lek kurim banwan siau ya unong lek kurim jong ka syu ka bas ngau tenat kalong bahkan ke ju kitab jing penpau laila nong ka khot ka ba khat ar uong ba uta u ba job ngan pen long ya u rigid jong ka ying jong bulai bat ka Jerus ka ying jong bulai bat on tho ya ka met ha ka met ka jong u ya ka kerteng jong kata ka nong ba jong bulai haleluya kata ka diga bas ngau tenat ki paramen sim ki ba kordor sengap ha utau ba job ngan penlong ya u rigid ka ying jong bulai bat an tho halor ka met jong u ya ka kerteng jong kata ka nong ba u bulai ka Jerusalem ka bat mai ke hi mdei tang ba ki bala penkre ki ba be sisa sa kata ka nong ba ka ba ne ka jing im ka jong ki ba kin yo rung sata kane ka tin ka jong u bulai jing pen pau lai khat ar ka ong bala tho sendon la engrave la tho sendon ya ka kerteng jong kata ka nong ba ublai ha ka met ka jong ki kamut don su ki bor jong ka jing dom ki bor ki jong syaitan ki bala bantu no ya ka kata ka diga besu tiang sapang ka ne ka nong ba ka bane habang iya keren ya ka ne ka nong ba ka bane ngimla klem da keren biang ya ka lenti ka bakhim ngimla klem da keren ya ka lenti ka bakhim ki parlo kamut setia kum kata ka lenti ka ba sak thok ka ba sak sukor mane ka temporary city ka ba ka lenti ka ba keluit ka ba dap jing sngau ba kam ta ter ha ka ne ka lenti sa ka nong ba ka bane ngimla ban yai lai lem na ya ya ka lenti ka ba khem mdei banga penthe puja ya fi mdei banga penting ko tempan ya fi ngi hapan ya lang ba ka lenti ka ba khem kalenti ka ba ngingat ya ka jingpang ka jing sitom ki jing tenju ki ba meding nang ta ki jing kardu ka jing tangan bat kum ta ki lenti ki ba khem ki ba ta ya ka jing im ka jongi ha ka jing yat ha ka na ka parthai la prang kat no ka long ka ba khem ka lenti ka ban lam sha ka jing im ka ba bom jukut ni ha ban yai lang ba jong ka pi wat ujuk we ni ki sakri ki jong bulai haba ki paralok ki jong u laingut habau thiapang kumto ngila tep nginam kwa ban penjerong la prum baro asiran yang ula thiapang las ma itung kamet ka jong u kilawan laingut ki paralok ki jong u na middle is man wan jengo ye u pat ka kerteng ka jong ki kelong u bildat u sofar bad u elefas haba ki wan ban jengo ye u ki keren life hujat ka jaka ba kin aimen sim ye u ki keren penban ki kenten ki badung ngi barok khoj habang ilek pe ki perlok ki jongi haba pang ba sitom ngi ele ban ai mensim ban ya selok ki hanrei ki ne ki perlok padde ki long ki sngap jar swa bun sngi ya ka baka ki nong tho ki ongi ka the sacrament of silence ka pamut ka jingle niam ka ba jar haba ki wan pe balai ki sngap jar haba ki pe yo ju kale isun hado kata-kata namar udon kum ha kata ka apot ka kordet kalana kim sunut se wan keren yu ki chong laisngi sausngi lam na keren yau juk sekentit bat ka wei ka ba nda kila keren nang ta nda kila kut tegisngi ki keren ban ki kentin ki ba dungak ka jingi teplam ka jong juk ki ong kene brok khoi ki dei ki jingle ki jong me dei namar kata ka dau bleus penhap ka jingtem handai ujuk u ong kumno yeki ha kalenong ka ba khat ar ka khot ka ban riu ujuk uong kumni uong balai ka yingjan jong ki nong kam boman ka slay de ki jingkerku bat uding sempat jong ublay umjuhap ha ka ying ka jong ki ha ka ketin parengi ong the 10 of the marauders are undisturbed and those who provoke God are secured ulei job khat ar nong khat ka bakhan riu awakan ban riu hang ning ya i ba ka jing tenju ka jing yat uju upai pat de kumta uang syangi gi ba penrit ya ba syakri ya ublai kum ne ka wan ka lanat ka jing tenju ka ba kraw ka ba meding uang haba pai pat che kiti gi riu ben blai
The tent of the marauders are undisturbed. Ka hingjan jong kita ki ba riu boman ki riu bain belai kalong ba ka dap lagi jingker khu bat uding sempat jong ublai ubom ju hap haki kum kita ki pun ki benta di ba ujub Ukraine haka arfu wei lenong dekot ka besi ru ong ba umasi jong ki upan kha man kapor bat ka masi kan thai jong ki kamju khalor kamju pan hap khun ki roi ki par hi dei hang ne ka wan ka jing du kha man sim ka jong u ba peleng ka ne ka jingai ka jongi ka long bangi hap ban yat lang ba jong ka ne ka lenti khem ni hap ban yat lang ba ki jing ki ba khrau ka ba ta ya ka jing im ka jongi ka jing im kristan ban be se ka jing janai ka dei ban poi se du utau put om ka ban su blem ni i hang ne ha ka negeri India ka jongi ru hitep dang ha ka arfulai tarik jong Januari kasnem 6000 khandai spa khandai pukundai kai ka bajia hapo Manaharpur Kianjar ha Orissa lathang im yo Graham Stuart Staines uwei ni ki missionary rengkat missionary na po Australia rengkat bat arngut ki khun ki jong u ki badangret bakerteng u Philip bat u Timothy u peli dangwan kum hakini ki banai dangwan kadai ka por ka ba ule retreat sagawai ka jaka bat rengkat bat ki delegates ki babun hang ta hapo Manaharpur Kianjar Laong menmit ulat thai ulat jerem kita gi delegates ki paralok ki parabangai kila sa ya ka ying kasam jong u kila thia hang tabat la khapnia uneu missionary udon ka wei ka kali kum ka max lene ka sumo shane u thia hang ta rangkat bat ki kun jong u habar kini ki briu ki basniu ki ba udon mentah hapo ka bendi laong ba kila ya lumlang ki ba persya ya ka jingai ka jong u bat kila peduk ding ya kata ka kali bat la ing hang ta la yap ing khong bat khpa bat khun hang ta ka lenti ka bangiya kalong kumta ka jia yo Richard Wombran yo Polycarp ki ba bun u Polycarp de bishop jong ka balang Smyrna kum kita ki eke lenti ke ba khia ke bangi ha ban ya ke ba khem bangi ha ban ya han rei ha pa deng jong kita ki eke ngim dei pat para bangeng para mensim ki ba kordor ka ba ngingin du nomor utrai ulong ke nuksa baru ong nganem wan ban ai ka jingsuk hanrei ban ai ka wat hanrei ka nganem wan ban ai ka jingsuk ya pi hanrei ka wat ka ba thau ya ka jingyale ka ba kenjaman sim ka jingya phat thong jong hi kana ka perthai bat la ong susu ka kakten ka jong blai ka ong dei tang hau ba job an ai ka pansngiat ka burom ya kata ka nong ba ka bane ni ong mentan dei hau ba job ba unlong rigid jong katakan nong ba ka bane bat an tho ya ka kerteng ka jong u ha ka met ka jong u phi dei hang ne bangi ya i ya kita ki ki benta ki bangi ya i ya kan ka nong ba ka bane ka jing ya phat thong ka jong i ban kum no ban poi sya ka ne ka nong ba ka bane ngim don hang ne ya katakan nong ba ka ba yai ne han rei ngi ya wat ya kata ka ban sawan ong kan ka siti sigi Hebrew ngiawat ya kata kapan sawan kam lei la ki wan ke jing la ki wan ke jing yale ngi haban yai lang ba ki rai dam ki jing tenju ki jing prang ki ba meding hado kata ngi hab ban yai bat dei tang ki ba yai lang ba ya ka jong kan ka lawar ding jong ka jing tenju an ai ki ya kan ka nong uba job bat ka pansngiat ka burom ha kata kan nong ba ka bane paralog haswa bangan penkut ngai i hakane ka kot ka jonga ka bakerteng ki bomman he ki jaka beneng ka bomman he ki jaka beneng hang ni ha ka lanong ka bakut ka don ka wai ka jingtho ka jonga ka ba ong ba ki yap ya ka ban im hang ni nga la kot bun ki nong rawai gospel ki sakri ki jong ubelai kiap hakan okor kombat hapadeng ke jing sakri ka bajur ka bakrau ka jong ki yau blai bat hakan ka ri ke jongi ngidang tep ba ka ka belajia dang haka arhajar dang hau benai mat jong ka senam arhajar khat khandai ka belajia ya uwei ni ki temen basan jong ka balang Presbyterian mo bokon sigi khanduli bat ka kerteng jong u udai utemen basan arles ki rembai
badang life arsnem karta ka jong u ngitip ba neu de nong rawai gospel ba khrau om tang kata uya lam ya gato ga jing rawai ban hikai rawai koyar ya ga balang presbyterian halum sinong haka por ga balong sinat hangtai ula pen kre na dong sedong kat lo terlisu ke jing rawai bat ka bas ngau duk kia ka man sim kalong hapdeng jong ka wei ne kita ki hikai jing rawai ke jong u hakamet u ong yi ki samla jong ka balang lum sinong u ong ba hadin jong ka ne ka sinat u ong ba nginom ya kenduk syu namar ka por kala de yang abangan leino bat om tang kata u ong ba ya i kemi jong u ye i mei jong u ong mei nga ya i ya ka wei ka jing i thu pau ha ga ba ki briu ki beriamli Kibariamli sudah kiwan ha kata ka bos su ka bali nang tei da beneng ka wan bat ka sange hang ne ha khamat jong ka kherdap jongi ban wan syau yanga driver udai wariamli bat kum ta ter ka jingruai ka jong ki ka long sapang ka rikanan uruai ya ka rikanan pili i ka to ka sidi jong uru laruai andai ka ei ka bajia tang khandiat hau gunai mas jong ka snam arajar khat khandai ngi i hang to tang lais ngi hadin jong ki ei baro utemen mesan arleski lawan ke jingya tengku kali haka porbu dong wan phai na lum sinong haka sinong ter a ban poi sya kliriat sarambai ka jia ka jing accident bat ulah klat no angta une ubriu ula pen kre unong tem dui tara ula da pen kre lapa ya ki ki bakan jabeneng nang ne na perthei ban poi sya katakan nongba ka bane pi ka wei ka bas ngotenat ka jingrawai jong u Charles jong u ha ka jingrawai amazing grace ka bangi ngi yo i hang to ka long ba ka ei ka balajia ka long ba unong thau ya ka ne ka jingrawai u John Newton ha ka bor bo ruai shaman sim ya ka nangkong ha ka snam chia jar nyau spa nyau khandai u ong ye kini ki kentin andangan poi selakari kari ba sai sngur ba hang tangan yai rawai jing ai nang ne ngala nang lapa ki briu ki lapan kre ia katakan nongba ka bane ban rung sata kemut ki lapan kre lapa kumno ban poi sia katakan nongba ka bane uneu temen basan arles ki rembai jong ka balang mobokon ngam don jing artatin da kumwei pak ula pendek ya ka jing ya pet jong kana ka perthai wat la ka perthai ka ba ka perthai u im tang si phang por nga nge hiru bo ublei sya hi ki briu ki ba khwit ki jong u bakin pen pernop ya la de ha kana ka perthai jong ka temporary nongba hang ne hanrei ula pen kre eki sya katakan nongba ula seuspa eki u khot no kila dep ya ka jing ya pet ki jong ki aleno la biang kumta ngam dan jing artatin menta u temdoi tara ula de praktis lut na dong sedong kumba u nong rawai ong hang tangan yai rawai jing ai nang ne kamut nang ne nak perthai nak temporary city nak temporary nongba ngala nang lepa ban rawai sia katakan nongba kabane susu hakane ka kot ka banga ong ye pi mentan ngala thoru ya uwei u nong rawai u mizo u bakerteng u bilian kung uni udei unong rawai koyar ubasar kaitam ha ya bahikai ya kimiso kajing rawai ka jongki bat uneru kajing im ka jong uno ubriu kalong usus pa ado kata-kata ude ubriu paduk warai tong ude bo wan na kaying badan ba em ndawla don la ka jong kalong ying kalong sem jong u udon riu nyawut ki kon ke jong u kajing im jong une ubilian kung kalong ba u im be saklau ban thangranga ban kersan ya ukhau bam jong ka ying ka sem ka jong u ban pendap penbiang bat om tang kata u kersan artli ki balang ki badang seng thmai na ka ba u kamai na ba thangranga ban kersan ya ka kam ka jong bulai kum tau trei bat si bon terli ki kwayar ka wei na ki jingwai ka ba ta e ka man sem ka jonga ka ba u ong ya ka ni ka kentin hang ni ka ba ngasuk ya man sem hadu kata-kata ka long uang ye kanika jingrawai ka bakarteng isova selfen ka ba urwai syafang kanika jan sempiar ka jong isova selfen ka ba uang ya ki kentin ki ba uang ba ka dur ka jong iso hanrai ubriu tu de jacob ka de ka jing arsap ka de ka khubor ka ba krautam ka de ka jingrawai ka jong hangni ulapan khre lapa na ka benta jong katakan nongba ba ka wei ki interview jong ka dursan kanra jong ka mizoram i uhapo aizol
Udah jam kata kali ka bakta ka mansim jonga para bangin. Haba kali us ngaukum no sa phang kata ka ri song ne kata ka ri jingkula. Uong haba nga kan mau ya kan ka ri ngala pen kre la panang ne. Uong ka pang ka mansim jonga. Kapat ka pra ka mansim jonga haba nga pet ki ba pun ka mansim kidang don ha kata ka kelenti ka ba keloi. Kimbat poi kimbat pen kre. Wat la ka jingkot eki man ka por wong kapang ka mansim jonga anjin ngalala ban kenerlut ban job eki sha ublay bakin rung sha kata ka nongba kabane kaktin miso uong ya kata ka jingrwai udah yam arta kata ka interview gapet ya kata ka interview haka program dah kata ka durasan program ka jingrwai ka baong ava nuam don em abuan nuam don em kabamot kat no ka jingkemen ba kanlong hangta kata ka ka jingruai ka jong u ka ba wat i kata ka panelist lane ka ba sim interview ka ba anchor hapo durdasan kamban se ban yam rengkat bat u urwai ka jingruai ki ne gidi ki brew ka jong u blai ki bala pen kre yala de kumno bakin lait ban poi sya kata ka nongba ka bane ka ri ka jingkular ka ba ublai ula pen kre na ka banta ka jongki ka ba mod ba ki ei baro ki jong ka jing im ha kana ka prathei di dei bangin penlut por omia ka bamlong khpu la ne ka bamlong sbai hanrei ngin penlut yala di na ka banta ka jingkan siau ka bom jukut bangin ya rung sya kata ki hima bom jukut kan nongba ka bane ka ba ublei ulawa ka ba mot kan nongba ka bane ka dei ka paradise king ka ba ngim don hangni ya kata kan nongba ka bane tongin yawat ya kata kan nongba ka bane kari jingkular kari batiang bomju blat kumbo norwa syam simuong ka Jerusalem ka bathamai ken ngan penkut deki kentin ke ba ka city upol cha ki Filipi uong iki kentin lai arpau uong ba ka jinglong na ba ka jinglong trais nong jongi kalong habneng na ba ka jinglong trais nong jongi kalong hangne habneng para mensim ki ba kordor haba ni ya keren sepangkan kan nongba kabane ni i ki dak kisin mentah kila nangjia ba isngi ki bakadu kila wan kumbala de profesai kumbala de itu lupa hagaktin ke jong ublei kila nang urlong ka jinyale ki thma ka jinyap khlam ki eryong ki jumai bat kum ta ter wat kane ke jingjia mentah Middle East padeng ka thma jong ki Israel ki Iran ka Amerika bat kiwei kane ngimtip sanokan lang mentah ki dana kasus faya kajing sange yasiat handrai ka ka banjia bau trai jisu ong dai ban pendap lut ikini ki baro shua kajingwan arsin ka jong u bat paraman sim ka bakordor ngaya wer namar kata ni i hangne don arteli ki nongba ka wei ka nongba ka balong temporary ka ba tangsipor ka ba syat sukor ka ba disip ka ba thok ka ba sukor ki khmat ki jongi ya ba ki khun samla kim sungu thu su tang ba ki liat ru bikala hap syariat ka wei pat kadai kan nongba ka bane ka bangi hap anya lang ba ka lenti ka ba khem ka lenti ki jing ha ka jing im ka jongi hanrei u Jesu Kristus ong dei tang uta ubayai ne nastang habandakut hau tangan ayu ya ka nam nong jong bat unlong urigit bat ya ka kerteng jong kata ka nongba ka bane an tho ya ka ha ka met jong u chi sundan mdei su ang nong no tin jong blai kham ong man tho akti hakjat kum ye tho tatu gini gibreu hanrei wong an tho ekasan dan hamet kum umau ka jing tho ka ba umla su ban pendam ka ta ka dei ka ri jing kular ka nongba ka bane ublei un kerkhu ya ka ne ka jing selok ka jongi ha ka ne ka por na ka menta ka buram jong u amen tengen tuai trai jisu ngingu ye me ablei ba kodor me aingi da ka por ka ba thiang ka por ka ba kentang ka bangi yo aban samya ka ka khubor syapang ka ta ka nongba ka ba yaine ka ta ka nongba bomjukut ka ba malapan kre yarap kan kren ni mensim ki ba kordor trai ba pen syai do mensim ba khoi jongmi ba baro ki para mensim baro ki para lok ki ba dang jingai ki barang sakama na me ki ba pet ki ba yo i ko jisu pe nong pen im ya ka ne ka khubor lang ba jong ka ne kam lat pathai khubor kin yo ka jing kta mensim ka ba kordor khot iki ba ki kin wan phai chami kin IT alade shami bat kin im ya kana ka jing im ka bisisha kat kum ka kten ka ba im ka jong me bangin ya brai ya katakan nong ba ka bane ha ka jing im jong ya lam trai ba bhai ngi baro
kane ka por barok ka wei ni IT ki ki badan bor ke jong me yarap yang i ka jing ya phat pilgrim jong i hasla jong na ka khendau in long ki briu ki bala pun khre in sngau thu ba ka perthei ka ba syukor ka dai tang ka perthei ka ba syong basa tang si phang por hanrei ka ta ka perthei ka nongba ka bane ka ba malakhre yang i kan long ka nongba ha ba ki umat kim don shu kim telor shu baka jing thang ka jing pat mensem ka jing than ka jing kerdu ka nam long hang ta yarap panisya yang i ablai lang bang mensem ba khut ka bor jong me sngau yang i ka bangu na bai ke ne barang i pan ngi dam ha kerteng ka badan bor ka jong me Jesus Christ amen